Kahanutrap National Liberation Council anik HNLC menen kesni kalong bakacing perangkam ya kacan tamo hakacing lumpisa ba ardan ka Voice of the People's Party kalong kum kacing pencak buram ka basai kedar ya karyam tenrai bat kadustur ki kentai kasi hak kerwa General Secretary HNLC ba san kepar nong trau la penyeper ya kacing kran ya lap election jong u haus nam ar capat pusau hamaukar ngamla ban ai ke pisaya pi nganam akiat la ne khawai ngal ong balada ki pai ba ki jet nga nganam aru wat tang sinaya ka pisa nga chonga bat nganam simru wat sinaya ka pisa ba kadai ke chongki ya ka ba ul ong pat hadien ba ka sinyang pisa upai ba upan hap apa kanam penap berti nang ta la ong syuru ba ka ne ka cingkular khamat upai ba ba menshwa menta kalapau kung kakamkai da kicing le ba menta ul ong ba benram kani kerkom le ka poi shadow uput ban perenkam sada kiram tenrai kum kacang temo hakapor balum yak bisa senyang pai ba bat hadien kacing kena nangaliang jong HNLC ya ka VPP halor kacing senyang jong upai ba ya ka VPP blut mi kensan we up semla ya ka ba ka kerteng kicing u ngal buri kacing tho ka ong ngal ingia ngal ijelap yang kacing balan ki HNLC ngim don shu ban ong go General Secretary kom Publicity Secretary HNLC lada pidesha khundap senrang wan ngin ta shwa bat nga ya barok kicing kentho ki chong pi ya kinong yalam ka VPP la shai ka sngi hakapor la steng janmen hakardap ka sadar police station bat nga shimru ya kene kabu ban khot dikilat thai khubor ban wan lum khubor ya kene ga chingyata lada General Secretary HNLC ki pentikena ban wan bat lada kimnuot pentikena ngan ong baki dei tang ki khau puat baro akran shairu baka cingkran en pa pen life lada General Secretary HNLC wan bat ki he pulet nado USP ka is kasihel bat wat imadam DCP ru in wan lada usan kupar udai hisha ukondap senrang ka kemi penkut ke kerwa na itei iba kumban sepengken mal honitiak bahkis nam ki bala letno kata haus nam ar cha apsan ar tarik menai bakat ar bana kaliang ke HNLC kala berten ban perengem teng ya presiden berang bado jong ka parti VPP bat ali mentah nginek ngap yak ka ba i ardan menshwa haki benai ki bala letno kata benai ba kat ar tarik nam ar cha apsan idan ban Voice of the People Party kadap nak jing kandidat ka bakraw habaka yoi ya ka jingberngam jong ka seng HNLC ban peniap iki nongelam jong ka party kebalami hakilat pathai kapor kum ka party iko ban pendrem jur ya ka jingberngam peniap jong ka seng HNLC iko aro ban ohani badi upai ba boleh jid ya Voice of the People Party ban sinsha Hapot District Council kumta ke HNLC kam don hopan tuklar ke jing trekam ke jing Hapot District Council ni tong upai ba bala ban bret ingin Hapot District Council lalu syamba ke jing trekam ke jing kalau persya ike bangi la kular yo upai ba ni kwaro banong hani ban ni tip hiru ya ke jing shisha ba kidon shimon ki kendram haki hima pada ke jing trekam jing hima bat kumba kalau kidon shimon ki kendram haki hima sora bat haki jing trekam hapo ke hima sora ka Voice of the People Party kabaran ye jing tu nanra ya ka sinsha ka khara ka khoi nanu ki shong ki thau ki hima bat ka jila bro koi habangi de ka bor ko badi ben pekmi ye ki shong ki thau ki hima ni ko apne renti iko apne janai bat banum le kirki ye kanunu ka kam hakabdi bat ka kam sinsha ka khara hakishno ki thau lani haki hima